Ïa ka jingïakhih ba jai jai jong ka Meghalaya Commercial Trucks Owner and Driver Association, MCTODA, la pynlong ha ka shnong Mawryngkneng naduh kine ki sngi ba la dep ha ka jaka ba la pan jingbit lyngba u Sordar shnong Mawryngkneng. Mynta ka step jong ka 6 tarik u Naiwieng, katba ki pulit ki dang syrtap ha shnong Mawryngkneng, la mih paidbah ki nongshong shnong jong ka shnong Mawryngkneng ban beh noh ïa ki pulit napoh katei ka shnong, da kaba pyrta ba kin leit sha ki khap border bad sha Lapangap ban ïa kaba wan pynkulmar shnong hapoh ka shnong Mawryngkneng, kaba la pynshepteng lut ïa ki khynnah bad ka shnong hi baroh kawei. Ki longkmie jong katei ka shnong ki la pynpaw ïa ka jingsngewkhia ha kaba kine ki jingjia ka ktah jur ïa ki khynnah kiba dang rit, ha kaba ki poi haduh ka jingsheptieng. Kumta ki longkmie ki la dawa na ki pulit ba lada ki khun jong ki kin shitom, ki dei ban ai bai dawai. Tang ki khun mi sia ka su dawai wei pa wei nga khan dor lot. Tang shu ïa pang ki khun wei pa wei mi sia ka su wei dawai. Khan dor ba bring video ni sa ka dor para phai. Wei pa wei nga la pang wei dawai na mi sia, tang shu ïa pang ki khun jong ngi ta. Ni. Bor ikan ki sa ka iban. Meaning.